Kpa sa tang katto katne sngi yn sakhi ïa ka jingrakhe ïa ka Christmas bad ban pdiang ïa u snem bathymmai jong u snem 2025, ka HNYF Women's Wing Sengkmie ryngkat ka HNYF Women's Wing 20 Umiar Circle mynta ka sngi ki la ai sngewbha da ki jaiñ saiñ sha ki longïing baduk hapoh ka thaiñ 20 Umiar ha Ri Bhoi District. Ïa kane ka jingsam ïa kitei ki jaiñ saiñ la pynlong ha Dorbar Hall ka shnong Paha Mawleng, ha kaba la sakhi da ka jingdon lang ka General Secretary ka HNYF Women's Wing Sengkmie, ka Kong Princibon Kharmuti, u President ka HNYF Northern Region u Bah Hastings Lyngdoh, u Vice President ka HNYF Sengkmie u Bah Barnabas Mani, ka President ka HNYF Women's Wing 20 Umiar Circle, ka Kong Doramon Syngkli, u Rangbah Shnong ka Paha Mawleng u Bah K Syngkli, bad kynthup kiwei ki nongïalam bad 24 ngut ki longïing baduk kiba la ïoh pdiang ïa ki jaiñ saiñ ba la ai sngewbha da ka seng HNYF Women's Wing. Kumba la pynpaw naduh ka General Secretary ka HNYF Women's Wing Sengkmie ka Kong Princibon Kharmuti bad u President ka HNYF Northern Region u Bah Hastings Lyngdoh, kane ka jingai sngewbha ïa ki jaiñ saiñ ka long shi bynta ka jingai sngewbha Christmas bad snem thymmai sha ki longïing baduk bad ryngkat ka jingkyrkhu kyrdoh ba kitei ki longïing kin dang ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu ha kane ka Christmas bad snem thymmai. Ina ha kiba bun ki bynta ïa ka longïing ka longsem jong ki. Nga sngew ban ai nguh ïa U Blei namar ka jingkyrkhu ba jingkyrkhu ïa ngi ha ngi baroh bad nga sngew ba ai khublei kyrpang ïa ki seng longkmie kiba la shim ïa kane ka bynta kaba ngi la ïoh ban sngew lang ha kane ka sngi. Bad nga ai khublei ruh kine ki para rangbah jong ngi, naduh i Bah Barnabas Mani, U Blei Vice President jong ka Hospital Mudi, ïa ka por ka jong phi ba phi la don lang bad ngi ha kane ka por. Bad kumjuh u President jong ngi napoh Umling Unit bad kiwei kiwei, bad nyngkong nyngshap nga sngew ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa u rangbah shnong jong kane ka shnong uba la don ryngkat lem bad ngi, ba la kit ïa ba eh ïa kane ka shon kaba ngi don hangne. Bad ba la don ka mynsiem ban ïatreilang bad ngi ban ai sngewbha ïa kane ka ïing dorbar kaba ngi la ïoh ban pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Bad kumjuh ïa kine ki Women's Wing jong ngi na ka Central Body, Secretary jong ngi bad baroh ki member kiba la don lang ban sakhi ïa kane ka jingai sngewbha jong kine ki Women's Wing Unit 20 Umiar ha kane ka sngi 16 tarik mynta ka sngi ban sam ïa kine ki blanket sha kine ki longïing kiba duk kiba kyrduh bad khamtam khadduh kaba ngi ai khublei ïa ki press, no, bang khadduh ba lalu kiba jai synran ïa ngi da ka por sha ka por ban rangbah jong ki ba ngi lah ban pynsaphriang ïa ki kam kiba bha jong kane ka seng jong ngi HNYF Hynñiewtrep National Youth Front. Ka jingdon jong ngi ka ai mynsiem ïa ngi bad ka pynshlur ïa ngi ban leh ïa ki kam kiba bha. Te ai ba ka seng ka jong phi ai ba kan ïaid im slem, kan ïaid ruh ha ka lynti jong ka jingïaid ha ka imlang sahlang, ban don ruh ïa ka jingkitkhlieh wat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang hi ka jong nga rangbah shnong, hooid nga ïoh shithi mynnin, mynshisngi. Hynrei ngam khlem poi pyrkhat ba kin khot lang ïa nga. Te nga sngewkmen ïa kaba ki la pdiang burom na ka liang ka jong ki ïa nga kum u nongïalam shnong. To ai ba kane ka seng kan dang ïaid im slem ha ka jingïaid lynti ka jong ki, U Blei un ïaid kyrkhu ha ki kam kiba ki trei na bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga ngam don ei ei ban kren ha phi, nga shu kitbok kitrwiang ba ka mynsiem shakri ka jong phi ïa u para briew ai ba kan ïaid shakhmat. Ryngkat ka jingkyrkhu U Blei uba ri uba sumar uba nang ai ruh ïa phi ïa ka mynsiem ban shakri bad un ai ruh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ ha ka jingim jong phi kum ki nongïalam. Ba khnang ba phin lah ban trei ban hikai nuksa ruh ïa kiwei pat kiba wan nadien. Te ngam don ei ei ban pdiang burom ïa phi tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun. Kane ka dei ka program kaba sahteng ha une u snem ba la dep. Ngi la ïa pynbeit na ka HNYF Women's Wing ba ngin sam ïa ki blanket sha baroh ki unit kiba don hangne ha Ri Bhoi bad kumjuh shatei sha Shillong ruh. Hynrei dei na ka jingjia kaba accident ma nga ha ka 13 tarik December hangne hapoh Shang Bangla kaba ngi dang thmu ban leit sha airport ban leit shaw ïa ka khun, te la accident noh, te ngi la pynsangeh noh. Te sa shisien pat ngi ïoh ban pynbeit ïa kane ka sngi ba ngi ïoh ïa ka ban sam ïa kane ka blanket. Te ai khublei kyrpang ïa phi baroh ha ka kyrteng jong ka HNYF Women's Wing na Central Body, ai khublei kyrpang ïa kine ki member jong ngi. Nga pan map na phi ba ngi ïa slem namar ba na poh Central Body ngi ïa bun na kawei ka shnong, na kawei ka shnong ngi hap ban ïa ap ban ïa wan ryngkat. Te ka por ka la shim por. Te nga sngewsynei ban pyrkhat na ka bynta jong phi ki paidbah kiba la ïa ap khnang. Te wat nym sngew ei ei, hynrei to ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba sah jingkynmaw na ka liang jong ngi bad ïa phi ruh kumjuh, ïa ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te kumto kumba la pynpaw ki nongkren shakhmat, ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngi dang ïoh ïa kaban pyndep sa shisien pat ïa kane ka program kaba ngi ngin ai sha phi ïa kine ki blanket. Te khublei shibun. Ei ei ngim don ban ai. Hynrei kine ki jingai kiba ngi ngi ai sha phi ruh ki dei tang kiba khyndiat eh, kiba rit eh. Hynrei na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa phi ba phin pdiang da kaba kmen. Ka long tang ka dak kaba ngi pynpaw ïa ka jingïeit, ïa ka jingïasngewkmen lang, ka jingïatylli lang kum ki paralok, ki parajor, ki para nongshong shnong hangne hapoh 20 Mer, ha ka jingpeit ka jingkhmih jong i rangbah shnong. Te ngi ai khublei ïa phi ba phi la pyllait khnang ïa kane ka por ban shimti ïa kane ka jingai kaba rit ka jong ngi na ka seng HNYF Women's Wing. Te ngim don ei ei shuh ban ong da kumwei pat. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi, phin nang ïa ïoh ka met kaba koit kaba khiah, ba phin nang ïa bit ïa biang ha ka jingim kaba phi im man la ka sngi, bad khamtam eh ha kaba ngin ïoh ïa kaban nang ïa ïaid shaphrang ha ka jingshakri ka jong ngi na ka bynta kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap. Te ha kane ka sngi